Arngut ki samla kila du eila ka jingim kat ba arngut ki weipat kila mensau jur hadian ka wei ka local taxi ka ba kishong kala leit tenra bej ya divider haka surok ba NH-6 na Shillong sha Guwahati haka step rangap jong ka sngi tho ding ka khubor pulit ka yathu bakani ka jingja ka balaja haka por kumbashi be JAA hakani ka surok ba Nongpoh proper kalawanja hadian ba unongnya jong kani ka kali ka badon ya registration number ML05N0174 ula penher stat bha hadin ba ula lej ban tenra ya divider ka bala penlong ya ka kali ka bakishong bakan ka lakhongpong ha bedeng surok yakini ki arngut ki bala Khlad no hakani ka jingja la tip kerteng kum uban rap marbo na kashnong maulen re Shillong bat ufrik khar ko ngor uban nongra Shillong layathu ru ba arngut ki weipat ki paralok ki balaya don lang hakani ka kali kilangat ha ka jing men saujur bat don menta hapdeng ka jingsha sumar ha civil hospital Nongpoh yakini la tip kerteng kum uliwes khar ko ngor na lapang bat u George khar ko ngor na nongra na kaliang ki pulit ki layathu bakini ki saungon kilami na Shillong da kani ka kali local taxi balanya da u George nongra hadien bakani ka jingja basngosi kalawanja ki bor pulit kilawan poi mardor hakani ke jaka kila penkit no ya baro sya civil hospital Nongpoh banyo ya kejing sumar Henry ki doktor kila pen bena ba uban rap marbo ubala men saujur ula Khlad no sywaban poi ha hospital nalor kata la yathu ba ufrik khar ko ngoru ubala men saujur hakani ke jingja bat ya ubala pen kedria no marmar sya civil hospital Shillong banyo ya kejing sumar ba khambyang ula Khlad no tang hadin kat to kat ni kenta